declaration ka pynsawan. Te long ne Bah mo, san ai por ïa nga khyndiat, syrap jubab jong ki jong nga khyndiat. Ka long. Ta Bah, te Bah kylli da Khasi mo. Ta, ta, ta. Te Bah kane ka ADC jong phi ka hap eh Bah, ka hap hapoh Khasi Hills ne ka hap hapoh Jaintia Hills te Bah? Ka hap sha North East. Long kane ka Khasi ne dei Jaintia ne phi hap? Oh, la dei Maram. Oh, Maram te dei Khasi Hills Bah mo. He, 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 he. Te Bah ka MDC constituency jong phi pat Bah, ka hap eh Bah? Ka hap sha ne, Khongdulun. Ha? Dulun. Thanbolun? Umdulun. Umdulun? Kam don Bah kata don tang peit mo, long ka don ka shnong mo, ka Langring ka Mawkyrwat. Ya, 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 Langring dei. Langring. Ya. Ta Bah kane te ka dang dong than Nongkyndong dei, rural area dei. Ti Nongkyndong ti rep parap ti. Hooid, Bah ka district te ka la hap hapoh South West Khasi Hills dei. Alright. Dei ya? Dei. Hooid. Te Bah ka MLA jong phi pat Bah phi hap ha kaei Bah, ha Mawkyrwat ne ha Ranikong Bah MLA jong phi? Ka hap ka Mawkyrwat rai. Mawkyrwat mo? Ta Bah. Te Bah ka block ruh ka hap hapoh Mawkyrwat block Bah. Te Bah ka jaka sah jong phi ka kumno Bah ka shnong? Shnong Pdeng Umsaw. Pdeng Umsaw. Ai. Ta Bah, te Pdeng Umsaw dei phi ong dei. Ai, ai. Ta Bah, Pdeng katno snem Bah mynta? 35. 35 mo, ta Bah. Te Bah ha u snem 2017 Bah mo, President election jong MLA, ha kato ka por phi thep vote ïa party Bah, phi kyrshan ïa party ïa u? Oh, nga te por nga dang dap 17 snem. Phi ong mynta 35 em? Phi mynta 35 dei. Phi ong 35 snem em? Ai. Te long ha u snem 2018 te. Ka mut President election jong MLA kan ka por phi thep vote ïa party Bah. Te kan ïa ka por nga dang dap 17 snem kan. Ni ka mut mynta 35 dei. Ka mut ha u 2018 te ka mut phi la don kan 29, phi la ïoh kan mynta vote. La ïoh 30. Em. Em, kumno mynta la 35 ïoh kan ïoh. Te kan, te kumta kan. Te kumta kan kumta kan ïoh. Hello, Bah. Nga sdang BSc de. Em, long ha u snem 2018 te, peit mo, phi ong 35 snem mynta dei. Ka mut, ha u 2018 te phi da don 30 snem kan, ha kato ka por phi la thep ïoh, phi la ïoh thep vote kan. Em, nga dang dap 17. Te ka mut mynta katno snem pat? Ta 35. Ih, la shu thok phi Bah kata te. Phi la shu thok Bah kata. Em, ngam thok re. Nga shu kyrkai. Te ta ong me phi Bah mo, phi thep vote ïa party mo, ha u snem 2018 Bah mo, President election jong MLA. Nga thep ïa Mukul. Te shu Bah, kan dei shu Bah. Long phi thep. Phi thep ïa ka party ïa u te. Thep ïa Mukul. Ïa utu u ïeng sha Garo te u khlem ïeng la sha Mawkyrwat. Em, u wan ïeng te ha bad nga te. Em, ni. Oh. Dong bi Bah mo. Okay. Long ha u snem 2018 Bah mo, President election jong MLA, ha kato ka por phi thep vote ïa party Bah. Kata kong si ti ne eh? Mano ma nga? Ya, ya. Nga te nga dei na Mawlai mo, tang ba nong nga pule hangne hapoh Guwahati kan, hangne hapoh Saint Richard University. Tang ba nga dei ka shnong pat na Mawlai. Oh, ta phi dang samla, oh. Nga dang samla, hooid. Ka number phone de, ne? Ngan sa ai jubab number phone, da sa dep jubab ïa ki jong nga, ngan sa ai number phone ïa phi. Long phi leh beit jingeh. Ha? Okay. Em. Te, ong Bah mo, snem 2018 Bah mo, President election jong MLA, ha kato ka por phi thep vote ïa party Bah. Nga thep ïa ante Tamarap. Iwei? Wet. Am tum tua. Oh, nga thep ïa phi. Bah, shu ong beit phim jubab ne em Bah, da phi jubab, ngan continue ka call, da phim jubab, ngam kat beit noh beit. Em, nga jubab, em, nga thep ïa phi. Nga kham ïeng election Bah, nga dang khynnah. Oh, te nga ruh da khynnah dei por. Te kylli ba mo da second batch ngan kylli, da second batch ngan pat ba por. Te ka da ka shong ha mano phi? Ba kata kein nga shu kylli kein nong ka shong ha mano phi mo, da phi mon man kein ngan kren, da phi mon da. Phi kein sam ka plat kein. Ong nga kawei dei namar kumba wan na Kolkata West Bengal ong. Hooid. Te kein nga ïohi ba hangne wan Kolkata West Bengal te ka dei ka free pisa. Ka dei kaei? Ka dei ka free, ka dei kata. Ngam shu shuwa. Te kein u dei number phone jong phi dei Kolkata West Bengal. Em, em, long une em, u dei number jong ka landline mo, long napoh university jong ngi te, long ka connect ka link mo, bad ka Kolkata te, namar napoh Guwahati em, kaba ka jaka ba pule ma nga te, ka connect bad kane ka link napoh Kolkata kein, phi shu em, napoh Kolkata kein. Ar ko ka la jngai bad mo. Ah, jngai kumno? Ka la jngai. Nga dang don hajan, ngam don da jngai, nga dang don hajan, nga don hajan Guwahati, Guwahati dang jan palat pat ka. Ah. Ka Shillong lei tang 100 kilometer, kam slem hi da ba, ban shong kali tang la kynta la poi. Oh, Guwahati mar jan ar. Ba pynjubab ne em mo, ha u snem 2018 ba mo, pop da election jong MLA, pynjubab ba, pop da party ïa u. Em kong ngi shu ma kumne, ngam tang nang dap 20 snem. 20 saw. Hoi, hoi. Te 2018 nga ïoh ka vote. Oh, to. Te 20 snem shisha em? Hoi. Te nga la ai pat ïa ka vote mo. Ah, to. Te ha u snem 2019 pat ba, ka vote ka MP election pat ba, ha ka vote la dep ka vote ba. Ka vote. Em hi mo. Kaba te nga la ai ba ka vote mo. Te shu buh ba la don election mynta ba mo, te ka vote ïa party ba, shu buh la don election mynta pat. Lada ïeng ma phi te ngan thep phi kein. Nga kham ïeng nga te ba. Shu buh da election mynta ba mo, phi kwah thep vote ïa party ba, shu buh da election mynta pat. Te kein la shu buh da ïeng ma phi te ngan thep phi. Ngam ïeng ba nga te. Te kein shu ruh ïa shu buh te nga ruh shu buh. Em long ong da don election mynta ba mo, phi kwah thep vote ïa party ba, da don election mynta pat. Te kein da don de ngan thep phi kein. Lada ym don phi te ngan thep. Em te shu ai beit kawei ka party kein ba, ba smat masi kein ba, mynta da ba, tam ma shap ngap ma nga ba. Te kein ong lada dei ba, lada dei ba, ïeng ma phi te ngan thep beit ïa phi. Ngam ïeng de ba nga, ngam ïeng de. Te ba da ïeng ma phi te ngan na ka dei na ta. Te sha ni ki ba na shu kein ba, na shu mo kyrwat shu kein. Oh, na mo kyrwat te kein. Da shu ong ba mo phin thep ha party ba. Hai. Ha party ïa u. Ngam ïeng te ba la, ngam ïeng te. Ah, ta te. Leh kumno, ah, bang ta. Te nga ruh ngan ai thep vote kein. Em te shu ai kawei ka party kein ba, hangne kam don option de kaba khlem thep te long. Shu lah ban ai kawei ka party mo, kaba smat masi ba, tam ma shap pyndap nga ba. Ïa te, la ruh ta ai no ta kein to. Ka ba ngan ai da kata ba. Ata. Te phi la jia sngewbha ba, ïa kane ka party thymmai pat, kane ka TMC ba wan na poh West Bengal, phi la jia sngewbha ba. Oh, ngi sngew. La ïa sngewbha. Min ka wan meeting kein kem kurat. Ah, ta ba, te ba shu buh da kane ka party mo, ka wan biang election ha ka jylla Meghalaya jong ngi, phi kwah ba ban thep vote ïa kane ka party, ka jubab jong phi ka long hooid ne em ba, bad phi lah ban jubab ba phin pat tip ba pat nang rai da. Te nga ruh mynta nga phong da ka party jong TMC kein. Kumba phi treh ban thep vote ïa ka TMC. Eh, mo, nga phi ka ta ba mynta ruh nga phong. Oh. Te ngan ai yes ne, no ne, do not know ne. Shu ai rak ai. Ai, ai, ai phi. Em long ngan ki buh da kane ka party TMC te ka wan biang election ha ka jylla Meghalaya mo ba mo, phi kwah ba ban thep vote ïa kane ka party. Ka jubab jong phi ka long hooid, phi lah ban jubab em, bad phi lah ban jubab ba phin pat tip ruh. Ah, shu ong nga ne. Nai ong re. Nai ong re. Long ka jubab jong phi te, phi lah ban jubab hooid, phi lah ban jubab em, bad phi lah ban jubab phin pat tip ruh te. Long ba phin pat tip te, pat nang rai te. Te phin jubab kumno ba? Ïa kumne kong ma. Ha? Kumne ma. Kam shu tu. Kam shu comedy. Kam comedy balei ba? Ïa ba ïa personal ruh phi lah ban kylli te nga ruh nga kylli ong nga phong sengkra ne phong sengkra. Ba kham kylli la ba eh kata. Te kein kata ruh ka dei kajuh ong. Em, ka dei ba kajuh te. Kajuh kein kata, wat la nga kylli nga ïa phi ong phi pok keran. Te kein jong ka dei ka personal ong kata. Ni kam dei la ba personal. Ka dei ka personal ong. Haba shu ong tang ha ot ne em ne do not know. Na ba I do not know em. Te wat la nga kylli nga ïa phi ong phong shikra ne phong shikra phi ïa. Baroh khoit te la phong tang u briew ba bieit bym phong. Phi la shim kata common sense. Te kein kata ruh kajuh kein. You don't even have common sense. Te kein. Every people wear that. Tang ma phi trai bym phong la trai phi dei phi trai bym phong la. Te kein ni kajuh ni kein sel de de blok te. La la nga ïathuh ruh ka long la dang mi thuh ruh ka long kein. Te phi man ne em ba phi man an kan phi ko phi man na biang an bu no. Ko ka man phi ym du ma ma.